Yoroi try, mga ay kublay pi sa isi na kapor. Hagan ka step agar teng ba tiang tam ka ba don bor tam ka jong try. Nang panem jing yu Jesus Christ. Ya piru gi ba pa ya no kapor. Nga ay kublay kumjo ya pi hagan ka teng ka ba tiang tam ka jong Jesus. Nga ay ngo yu blay ba sa isi ang yo ba ni kren biang ka tien ka jong blay. Ba ka tien ka jong blay ka tmai man lagasngi. Tading tangan pulih ka na kapor no Matios ka nang ka ba katlay. Kada kot ka ba katar ka ba ongkom ni. Na ba uno ru ubadan hau an ai unyo karahay ru te uno ru ubamdan wat ya kata ka ba udan an shimno na u te ka ba sungo pala bahak ni ka jingkren ka jong jisu wang yauta ubadan anang ai shisho unang yo karahay henry uta ubamdan wat ya kata ka ba dan ru an shimno utrai u angkom no utau kom no umat ban angkom no yakini ki kintien nginya pet hagan ka por balai bau jisu ukren yakini ki kintien kanil nong ka bakhatlai u jisu usdang man kren yaka parsi tading ta ukren ini ki parsi ki babon ki osno ini ki parsi tang ba namar bakim don yakata ka jingsung tho bakim don shisha yakata ka jingshempang wat ya kata ka baki ki dan ru ki do no nrei kita ki badan ya ka jing sempang kita ki nang yo shu ken ya ka ki nang yo karhai ru kum bo ong hakini ki sngi mo ki baruspa ki nang ruspa ki baduk ki nang duk tading ta habangi pet ka ketien ke jong blengi i ka long kum ta pen ban bagi ta ki baruspa ki nang ruspa shu ka ketien ke jong bleng nrei kita ki baduk ki nang duk shu balai ba ong kum ne ngin puli kan dekat bi pau ong kita kisenran ki lewan hau bagi le ong hau balai bamekren haki parsi udia thu te ulo ong haki na bala ai happy bantep yaki mayan kahima ki beneng henrei shim la ai haki khot khat lai kong namar kata bangakren haki parsi na bahaba ki yo I kem yo I bat haba ki yo snow kem yo snow lemne kem snow thu kumta la pendap ru ya kata ka jia thu lupa u Isaya ka baong ya ka ba yo snow te finam snow thu shu ba ya ka ba piu I te finam champang na ba ka donot kini ki breu color ben ba kila snow kiad laki skor ba kila kap rep ya laki khmat ba yo kinyo I da laki khmat ba kin yo snow da laki skor ba kin yo snow thu da laki donot bat bakin yo kelap bat bangan yo penkia ru yaki henry suk ikmat jong pi baki yo I bat giskor jong pi baki yo snow na basisang ong pi mabon kinong itu lopa baki ru hok kilakwa bani I gini ki ke ru ba pi yo I te pem shem la yo I bat ban yo snow yaki ke ru ba pi yo snow te kem shem la yo snow jisu ong shisha pi de ki bala kerhu namar kinong itu lupa na do mendai kilakwa ban yo I yang kilakwa ban yo snow yang henry kim shim la yo I ban yo snow yang kumba pi I mapi bat kumba pi yo snow mapi henry suk mapi long bala kerhu shisha ya pi ba pi yo I bat pi yo snow ru yang kumta ken tani da jisu ong ine ka we ya pi kisan ran em hot namar ba pi don yang kumta nganang shu ya pi ya kata ka jing snow tho henry ya kita ki bam don yang wat ya kata ka baki ki don ru an shimno na ki riu niam ki don ka to ka ni ka jing snow tho henry namar ba kim don ya jisu today ta ya kata ka jing snow tho jong ki ru la shimno ba la pentlino ya ki ken plon today ta ko abon ongi pi ka ni ka sngi ka ni ka khubor ka kran shah do kata bagata kalong kita ki badan yu Jesus Christ ki badan yu try onang ai karhai shishu iki onang ai shishu onang the shishu onang pendap shishu laga dei ka GM ka ba kenjaman sim laga dei ka GM ka ba kenjado laga ka GM ka ba kumno am shisin ba ubriu udan yu Jesus shisin ba udan onang ai shishu utau beruspa obodan yu jisu unang ruspa shu hakata ka jingim ka bakan jaman sim hakata ka jingim ka bakan jado ga jungu nganget kan long be kumta manganget shisha kita ki bamdan yu jisu pat wat ya kata ka bakiki dan ru an shimno an sha khatino oh kalong shisha ka basos nai ya kita ki breu ki bamdan yu jisu Christ aku abang ifi kan ni singi na aingo yu blai ba pipi dan yu jisu Christ
บัดกุมตาอันนังอาชิเอพีพี่นังสุงทูชิพี่นังมาชิอีกจิงกระคู่กับจีอิมกับจงพี่นังเชมพังชิประเดี๋ยวตาพี่ดวายพี่นังย่ออีกบอร์บัดพี่ปุริกนี่ก็เตียนพี่นังย่อชิชัยกับจิงเชมพังประเดี๋ยวตางาดังองค์เตียนพารังกับตา with prayer comes power with the word comes wisdom Tadeng ta habang idon ya ka jingduay ka don ka bor barang idon ka ktin idon ya ka jing start tadeng ta habang idon yu jisu idon ya ka jing start habang idon yu jisu idon ya ka bor tadeng ta kwa abang ya fi ka ni ka sngi ka bamanta ki ksut ki shapting ya pi namar bahap idon yu jisu pinang yo shu ya ka bor pinang yo shu ka jing pen slap pinang yo shay ta ka iktir ya ka bagi ksut ki pet ya pi bat kita kenyuk tat kita hap tat kum ka lili na beneng bagi kerdop jeng ka dujok kin melak ban kang ya pi namar ba pi ruspa namar pi don yau jisu haga jing em ga jeng pi bagum ta nang asya shu ya pi onang pendap shu ya pi onang karku shu ya pi onang penslek shu ya pi bat kum ta pinang long ka jing karkuru namar bapi long kita kibreu ki balakerku bat kita kibreu belanang aisyu belanang pendap kerhai syu ep da utrai tring ta kwa awang fi ne sngi awa fi la yo utrai u bleu nang kerku syu ep badia pm ki bamdan pediang no utrai pediang no yu jisu namar kalong ka bamashi sha wat ya kata ka bapidon ru on shimno let's say pidon jing tip tangkat ro kat ni spang u jisu rai pim pediang pidon ki khmat pim yu pidon ki skor pim yu asno pi hon be ang ta jaga pidon pim kwa ban snap ro ikaktin ke jongplay pim kwa ban snap iki ji kai ke badai biang na kaktin ke jongplay plashu sngo biang ta hai ti jing tip iba khndiat jongpi kan ma ni ke we ke jing tip ka ba khndiat am kanang lut bat pindu no hi wat ya kata ka khndiat ro ka ba pipidon lara pim dan yo jisu ke jing im ke jongpi tadeng ta u jisu ang ni naba uno no ro ubadan hau an ai un yo kar hai ru hau an ai bo un yo kar hai ru henry ti uno ru ubam dan wat ya kata ka bo dan an shimno na u tadeng ta kalong ka ba susutok ka ba susun ai sisya ka ba sungu pangnot ba kita ki breu ki bam dan yo try wat ya kata ka baki ki dan ru an shimno tadeng ta kanwan ke jingso si kanwan sisya kata ke jingku slai kawan sisya kata ka jingdo nong kawan sisya ka jingtim kawan ka jingyap kawan sisya ka jingdo ka ba kraw ya